Uba Charles Marngar MLA Kamauti minta kesengi kesau terik unaitung ulalit ban Jurip ke Jaka Ajing Sumar bakentup ke Mawlasnai PHC ketersu Health and Wellness Center bat kathatrang Health and Wellness Center. Kejing temu kejing kejing Jurip kalong ban sngau thu kejing kejing duna ba kejing don kam hai kite ke Jaka Sumar kenang bagi pa kamtam ke basa ai ke Thaiñ khaput bat asan ke bahap ban wan ni ke linti jingai ke niyo kejing syakri ke bapaka. Hakini kejing let Jurip ladon lang da ke Pradhan Assistant Deputy Commissioner Khubor District ke AR Marak Additional DMHO uba Box Stars Aim Block Program Manager bat kiwe. Hadin kejing Jurip UMLA ula pelong ru kejing yalang bat kinong teri ke tanat kakot kekia bat kinong yalam shnong hapok kesenjuk kirang bat shnong border area ha Mawlasnai PHC ban yemir jingmut halor kilat kelinti ban penbha syu kejing syakri jong ke Jaka Sumar. Khuborjylla respons. Kaniga satu. Ice packs are made. Okay. Then And this one? this is the compartment. ILR, ice line refrigerator. Vaccines are kept here. Okay. Kan you pilih ada kesolah? Kelas lagi kesolah mo. Kelas lagi. Ini lebih rumah. Ini lebih yang lo Kang mangka, kaya terpat ikiran bak sunong kan kini rap mau gelai. Mesti ikan biar, mas. Kalau baru melat biang. This building should have been in front and this hotel behind. No? Yeah. Longi so kemen ba mentang sengi ngela pendap ya kenika inspection ke jongi. Haki sub center bat kenika PHC. Ke ngi layo maniawan lang kat ba di district medical and health officer jong ka Khubor district ka juga poru bat gue naki ADC IS officer angkat ke jenga don lang ki doctors ki staff jong kini ki sub center bat kenika PHC. Ke kejengwan ke jonga ban nak kementangan ni inspection. Ngalak sedang menem step nang tina terso sub center. Ya kejengwan jonga hang te ngasem ngalap hi ba kidon kat tu kat ni ki jingdon kam ki bakerki. Ki bakum ke sub center ki ladon kam kerki. Kawai kedai hak bede bat ka PNC. Kini ke PNC kedai ke ba hadin balada ban khaklung. Hadin balada delivery kemudian haban ra syakta ka kamera. Ya hadu mentang kimpat don te kani kadi ke badon kam kerki Yenang ta pada kidon ki jingdon kam kum ki waiting shed ke
kajing don kam ki toilets, kajing don kam ki fencing, kajing don kam jong ki don ki equipments ki ba ki don kam ha ketika pi ka sub center. Tinga sukumen ba habang awan hang te nga syam ngalap ba ki staff nas ki staff jong ketika sub centers ki dei ki ba IT shisha ka kam wat lada ke don ki benta ki jangai ki be hap le chudu sa bordaru pe ngai I ka dedication ke jong ki ka system ke jong ki ka bangi hap ban ai ke jing songu ke jing ero na ka benta jong ki ke bade ba ki jing duna ki badan ha ka sub center sangte na kaliang ke jonga ngalo note down ki barok khoj bat kini barok ki problems ki bangala ha ka bor ke jonga ko mele kat bala kan senang le no bat idan pade ki benta ki bang hap ban pensengo sa ka sarkar ha ka bade bat ki jing ka ba ki mat ki kendo inga so kemen manglayo banwan ru thatrang sub center ke jingwana thatrang sub center hang te ru ngi iba ka manpower ngi biang ngi dunatang iwei but tau de lab technician ngi dunatang iwei staff hang te ke nangta de kijing duna hang te ru kidan he kidan kenre nga so kemen ba ki OPD ki biang ki labor room ki biang ki machine ki biang nadong sidong ki biang lon kenre tangkawei hang te hapo thatrang sub center ka ba ngila don makna kani ka labor room ru dai hadu menta kimpat don ki bawan ban khaklung hang te ya kataru ngila de banyak discuss banyak keren bah bat ki nong yalam snow bat ki long kimi ki asha ki ba don ha kani meeting mena kasngi ba lakum no ru ngin pen sothu ngin pen shai bat ngi hab ban bu khambun tli ki awareness program na ka benta ba ki long kimi ki non ban khaklung nawar kumbalong hadu mentahi ki don ki bawan kha hapo ke sub center hang te hapo terso kidang sedang menjem senam benai Oktober ki kumba khat prangut tang prak nai tili ki benai ki bala kha khlong hang te galong success but ki shat ki klan ki long kemi ki khlong ro ken re hat harang hadu mentam padon te kum unong mi khmat nga so dei ban khot ban wer ro iki ke jogapor bakin so bha ki long kemi be bakin so bha ban wan sa hospital ban kha khlong bat ki don ru ki jing mentoi ki ba ki nong kha khlong ki long kemi ki khlung ru ki yo ke jing mentoi ke bana kaliang jong chief minister udon ke skim ke bakapang ke bawla penmang na ke benta jong ki ke khendiat pade ha ke bai dei bat kani ke PSC ke dei ne gewai ki PSC ke blaslam ha nadu ka snam khat ndai spa pra pu khandai kini ki building sing lasna nadu ka ta snam tingi I kal jing nang sator no kini ki building but menta ke renovation ka ya ki henrai ni thu ipi ba ke jing khapnya namar ke population ke jung bun breu kala nang bon don ke jing khapnya tingi la don kam lakum no banyo extra ia kane ka additional building jong kane ka main building dan nang tade ki staff quarter ko molong menta kimlok shu hang ni ke nang tade ki wei ki jing don kam ka ambulance lo lakum no ngidang don kam ni ke bat ka wei ke problem ke ba ngi mat I kendo kadai ke jing bom don doktor kadai ke jing bom don doktor ke kani ngamnang bonong yenongan keno naman haba ka sarkar ka yo sngo badon kam doktor kalapa dang hakini gi benai belade pro namar ngi don tang ayush doktor hakini sai ayush doktor isong tang OPD mensi tinrai ini ayush doktor jongi mental asan maran ru benai haban ko barlut ya ka kam jong I MBBS doktor ru ke problem ka long ba hadin ba ka sarkar ka lathung ru kidon gi doktor ki bum tre banwan banjai pi hakini gi benai belade pro kala jagam ta ke kajingi kenduk ka jongi menta kasngi kalong ban yakran halor kataru rengkat kinong yalam snong rengkat di staff na di hospital ke kani ke de ka kam ka ba khia ka ba kirki ka ba kum ka PSC ngila don ka immediately ngi haban yo no iwei doktor MBBS ha kani ka hospital ke na kaliang ka jonga ke ka bangade ban le kalong ba ngan sim ya kani ka kam ka ba kongsan ka ba khmat ka yap ka im jong ki pai ba koloi kat bala nakam tambah kejing penbiang doktor hakani ke PSC ki kita ki degi kinjat ki bang kwa ban itu te ke meeting kalong ke bas sultanat adu kata kam dei tang bangwan ban inspection re kalong ru kum ka awareness program ke ba kidan gijing bom sothu gijing bom shai ki skim gi bapher ki ba ka sarkar ka ai ke penmang nak menta ki nong snong ru ngila yo ban ikran man share hang de ke skilong ba doktor lung ba district medical health and health officer jong ke district ke jongi tingi ai khublai se sian pat ki kirang ba snong sinjuk kirang ba snong bat borok ki staff ki asha ki jongi ki blayawan segini ki meeting bat ngakremen skam ba kani
kejingi kenduk jongi mataksni kan long ke beseso but kan long sisa kejing ku nakam tak pai ba nong song snong jong kene kedong ba Thaiñ ke jong